kum ki bayran lang hapo ka party bat kum brishmet kalong ka jing kandet ka khraw bang yo ya jing tip ba i Dr Ricky belong MP jong ka Shillong parliamentary seat ba belong ro general secretary jong ka party baydan hapring ka jing stom ko bajur maka jingkalon ko jing ka jaka ka bilek kai te pat ka kampan susi hang garong ba im simlala shu ban le agni ka sla partai te komki preterin kat ni sotho kalong ka jingduh ka khraw ka jingduh ka khraw namar ngidon ni ka thong ba nginon ra ya ka ka jingkhlad banyo banon ra ya sanchar ka khrar ka khot nakam ta ka jing sngan ka la shai ka la shisni jong ki londin ki mandin ke jing batu ha ka jing trekam asyukwar ban pau ba kum ka party habangi ni trekam kum ka longye ka bangi don ka jing sutho jumot ka jing buram ka jing et mark liang bat ke bangi le ka jing sutho lang te ni so ka ladon ka jing do ka khraw hadu ka ta oh yo we na ki play don bentah ka ban sengi ka party laya lin tiran kat hakini ki kindiat senam na ru bangi seng ulong ru we ni kino ngelam ubak kit khia ba kino ki kam ki ba ngi pashat ha hukum ka party te ngim don thali pan batai haru kanu kalong ka jing kata yangi kum ka party bat hadu kanu kalong ka jing du nong ka khraw ya ka jai ban reu ndai kum ki bangai idon ka jing kermen bau play unum eno ini kum ka party play unum eno ya ka jai ban reu bat ya ka ri ka bangi don kam shisha ya ki briu ki ba pek ha ka jimut jim khan ki briu ki ba surin bat ki ba don ya ka nam ka ba bat ki ba chania hau bli bangi sakri ka ba uni u parlok jing don kalong ka jinglong ka ba surit ka jinglong pi ki don ki jinglong mo ka ba ya siu briu la pan don ka jing surit ni la pan don ba ki wei ki ba la pan ta ya kata ka jinglong jing liu udon ni ka jing surit patru ya ka jinglong ka bala pan shania ka jinglong ka babha ka nam ka babha wa ubatang haki kindiat por ka wan shakani ka limpong jo ka san pathai wala ban yo ya ka jing e ka jing ki pat ba ka lengkari komba phi ka jing smosi thang ka ba kat kum ka jing tik ka bang ala ban smuthu kam pat jidon ka jing smosi hapring upai ba mong shong hagari kum kani ka jing sosi ka makimat hani ka kenti ka bang